Kani gede ka AKASHVANI Shillong ke khubor ban politik san li jana kimat bakong san juga khubor. Lejurep Menteri rang ba ka Meghalaya ukonrat sangma ye kejiya seprangki kam ha New Shillong Township mau diang. Shem thamai ki start science ya kijat jakot Rochester Asagrenes ha kathang garhus jong ke jela Meghalaya. On penong ketenak sipai Assam Rifles ya keji ko mare ha Kalimpong Asian Assam Rifles half marathon arajar arpusau ha Shillong ka MC Mericom kum ka brand ambassador jong kete Kalimpong half marathon. Bat nalor kari Wales on wan simentalang ru kari Japan ha katamasa Hornbill Festival ha Nagaland. Ki kubor ki babnya. Menteri rang ba konrat ke sangma nang kesengi ulalit jungo ya ka New Shillong Township ha mau diang ban jurep hasen ya ki projek babun ki bidang pentri ka te jaka. Menteri rang ba ula jurep ya ka jingte ya ka Shillong IT Park ka balab teng ha ka bentak ba ar. La ban pen ka mau ba ya ka jingtre jong ka bentak ban kong jong ka Shillong IT Park. Lala ban pendep bat ka jingtre ka dang ya chat menta sa ka bentak ba ar. Kabala pli ya kalat yok kam ya jam ki hajar mut ki samla ka jela. Ha ka bawlo ong ba ki samla ki ban yok kam leng ba ka jing pentre ya ka te ke project kin poi sha ka shipo hajar duna e. Menteri rang ba konrat sangma den ka si lo pliru ya ka Shillong Integrated Command and Control Center kata ka ICCC ha sauli New Shillong Township. Kabala nyo ba kalong ka jabing jong ki jing tre kam ha kanong ba Shillong. Kabalong ka jakapit perman ia kanong ba kaban la ban yo jing tip habadan ni ki jing ja ki badan kam jing irap kerke bat kaban ai jing sakriru haki khep ki badan kam ban yo ki jing irap yo jing tip rengkat bu menteri rang ba ketika sengile dan rengkat ru ki be di ki kendam kilindan ki bekentup yo sembut menteri rang ba ka jela oba singa balang dar chief secretary ba DP walang commissioner and secretary Dr. Vijay Kumar bat ki kiwe haba ajin kren ha ka jingelang play ka ICCC menteri ramba konrat sangma ulapen pau ya kiweri ki jing tmu tre kam leng ba ka ICCC ha ka bawlo ong ba ka ICCC kanong ka rensan technology kaban long kanong peniso sa kiwe ki benta ba per leng ba ka IT feed kum ki API live data bat kiwe de ki technology ki ban penla ek sarkar ban pet perman ye ki baja bat ki jing tre kam ha ka jela da ka ba ai ye ki jing tip sa ki nong simrai bakin le ka badan kam halor ki jing tip bla yo menteri rang ba ka Meghalaya ule samru ila ka jing thmu ban penlong ye ka Shillong kum ka knowledge city ka ban don ni ki jaka puli babun jan ki center of excellence ka sport center bat ya ka football stadium ka he tam hakari ha ka ba on la ban pendrung hadu 20,000 ngut kinong pitkai ukon rat sangma la ban juru halor ka thong ban penlong ye kanong ba Shillong kum ka soccer capital jongkari India ka jingpuli wat bnya da ka kunhun ki start science jongkari India lembat ki banabari kalalam sa ka jing sembiang ya arjat ki jakot bat ka jing sem thamai ya ka we ka jakot hagar hills jong ka jela Meghalaya ka kai phot wa bnya halor kite gi jing sem ka bala penni ha ka hepatozwa kala pen pa perthai ya ka jing ru spa ki klau adong hagar hills ha ka jing don ye ki bakum kite gi jing thau ki bala ban im hapo bat harangko ye ki arjat ki jakot ki bala sembiang ki bala tip kum ki Rochester Kempae bat Rochester garu la yetu teng palat shispa snem menchwa da u George Bolenga house nem khatkhandai spa khatkhandai barkat hadu mentai ki jing batai ki babunjat sapang jongki kilami nakadaw bomdan ki sabut lum jing tip ki babiang nalor ki te ki arjat ki jakot ki bala sembiang ketika kenhun jong start science kala sem thamairu sai ka wede ka jakot kabal ai kerteng Rochester Asagrensis kabalong ka wede ka jing sem ban ai shu ye ki jing sotu ha ka liang ka science ha ka wede ki jing thau ba em ha ka mariang ki badan ha ka than stela mi jongkari India kari ka khubor kawan sapi na ka AKASHVANI Shillong
Kani gede ka AKASHVANI Shillong bat mentang ini beteng yaki kubor ki berangsa. Katnat sipai Assam Rifles kalapan benar bahkan penlong ye kelempung half marathon ha Shillong ha ka arbusau terik unai wing arajar arbusau. Kani kelempung kanong ka jing ko marathon ka ba he tam jong ka than stela mingi bat ha kani ka kendim ta usnem lakmi lenti ba ka jing wan jing no simenta kan bun ba na ka daw ka jing benanam jong kani kelempung ka balanang kiu ha ka than stela mingi berok ko we bat ru ne ki lai phu tli ki jela jong kari ki ban pha ki no simenta haba pen bena ya ka jing penlong ya kelempung half marathon arajar arbusau Director General ke Assam Rifles, Lieutenant General Vikas Lekhera, ulaong ba udap da kajung sokmen, ba ka Assam Rifles kalayete bat ka Mericom, ba kanlong ka brand ambassador na kabenta ka Assam Rifles Half Marathon Shillong arajar arbusau. Naluar kari wheels mentakasnem sakari Japan. Kanlong kari kabandi isimentalang ha katamasa Hornbill Festival kabasipos ngilinter kabanlong ha kasnong kisama kabadan marjan bakanong bako hima jong kajela Nagaland. Nadu kasitarik jong benay no pra ubanwan. Kasorkar Nagaland lembat ka Japanese Embassy kabaha kari India kilapan benay ya ketika rai hadin ba menteri rang baka Nagaland nephew Rio lembat ka kunun menteri jong u rangkat bagi he sorkar ka jela kila da penlong ye kejingelang ha Nagaland House New Delhi ha kasi baar bat u Takashi Ariyoshi u belong u Deputy Chief of Mission bat u Mayumi Subakimoto u belong First Secretary ka Embassy of Japan. Shi metric ton usok nyamtra la shalan sha Lulu Mall Dubai kabahakari United Arab Emirates Dangshen kat kung ka kubor na katanat shalan nganong biang ketu kat kung ka kubor na katanat karek pareng leitu baya ka sin shalan ka benengkong layo usok nyamtra na ka Jirang Farmer Producer Company kabadan Hariboy District. Usok nyamtra udah ujat so ubaman kerhai hakeleng ke jela Meghalaya hakani ka yom. Hausne marajar khatsau uni usok batiang babang jong ke jela ulayo eka kerdan jing itu GI tag. Bar ka sarkar kla simkia ban kentiu ya ka nam usok nyamtra ke jela da ka bapniat yo shakeleng ke berthei. Ka Jirang FPC kabalaseng hapo Commission Organic Value Chain Development for the Northeastern Region hausnam arajar khatnyo kalalong kanong lamnti ha katigasin jam shalan yo so nyamtra na kajela hausnam balala kajela Meghalaya kla shalan shabarwi ya arpo metric ton uso nyamtra ba uso trun henry kiladon kijing ha ka kam shalan kabalapen ha kabalapen ki ya kador bai kali bar ka bayo nong kala duna na kabenta ki pa nong rep Kajing penkut ya kajing rakhi ya kajal utsa Hariboy District lalong na kalimpong jingelang Hasin Parish Hall ng po aning kasingi. Kajing rakhi ya kajal utsa Hariboy District kapin ya kajing ya sa prang katiga district ha ka Aspirational District Program joko sarkar India. Menteri Ketenat PHE joko sarkar Meghalaya Marquis and Marak ula penpuk penping ya kajingelang kabalalong ning kasingi kumukong san. Kajal utsaf kadai kesenjam trikam kabayat hakeling kari India ban rakhi kejing tengkai bat penek pensa ka karukom pendan kam ya ka bat ha ka bakenti ya ka roi ka man ha ki jakanong kendong bat ka penpriang jing tipru halor ka benta bakong san jong ka jung sumar bat penek pensa ki telong na ka benta ban kampen bhai ya karukom kam tam ki than ki ba mat jing na ka jing kudu Kajing bisar bahakli du jogari India ke Supreme Court akasi balang kala aiport prata yewi ke sarkar Manipur bahkan ajubab ahlor ke jengker par ke bapenpau ye ke jeng persyak jong kaya ke rukom pentri kam ye ke inline permit ke tak ILP ha kate ke jela. Katu gani ke kubor lakut ke belawan sepi na ke AKASHVANI Shillong ha ke por prabajing ini so pat pakai Delhi Station na ke bentar ki kubor ki benwan naka.